Kubleyu pi baro bat nga pediang singobai pi iway sha uni u YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paranong shnong ka Jylla hakini ki khendiat ngingil sakhi baka khana shapang kata ka arspa khandai phoklur tengka kala post stat hakilat pathai ko board bat ransan social media ha ka Jylla jongi kum ka ding ka baklang hakilang yam ka basdang tang na iplia ding jong ka jinglait ikando u MP badon burom jong ka Shillong parliamentary constituency u Dr. Ricky Sangkon jong ka seng voice of the people party ya u minister in charge ka road transport and highways jong ka Sorkar India u Nitin Katgari but IT ya kasiti ban penbor ya uni menteri Sorkar ban shimkhia ya ka jingsni upanat port jong ka Surok national highway ban riu ka balabo ya kinong dai nong wan ha ka jing ban jingtenjar ka bakrau menta labon telikisnam ni yo I baka MLA jong ka sutnga saipung constituency ka kong Santa Mary Chala jong ka seng National People's Party Myanmar hi kalami shakman ban penshai pai ba lengba kilat pathai khubor halor ka phang manobadan kti ban panyo batwan ra yakani ka song pisa na ka Sorkar India shaka Sorkar Meghalaya na ka Bynta ban shnapan bha ya ka Surok highway nreu haka bayadai bat kani ka song pisa arspa khandai phoklur tengka ngangai omdon hi kiban kubur ni kiban yo sneu bo uni u MP bathamai ka seng voice of the people party Ukraine ne yatho hi daladi shaki pa ba badai na ka jing ya kando jong u ya u Nitin Katgari ba ka Sorkar Meghalaya ka sayo ikani ka song pisa tang hapo ka shisngi bat ngam tharai hero ba ki pa ba kin shungai matla klem don nongrem ban ong badai u MP ka seng voice of the people party lani ka seng voice of the people party hi ka ba panyo ya kani ka mang pisa sya ka Sorkar Meghalaya kumba ong u president rangba ka voice of the people party upa Arden Miller basayo moit bakam jubha hero banshim buram shalade ka badai ka jongkiwai kum ka Jylla hi ila daitang ban ong kublei ya ka Sorkar India na ka Bynta ka ni ka arspa khandai phoklur tengka khnang ban yo pen bahano mardor ya ka highway nriu ka balas niu shabapalang hakajo ka porkum ki pa ba ka Jylla ni dei ban longpat ki ba pe ngor ba ya ka ne ka pisa an pentrei kam hok da ka Sorkar Jylla thik kumba lamut da thmu om ban shuya bon kam haka puturoi ya kita kinong penyo ni kinong wanra ya ka song pisa lada dei mano manoro na markum kinong mikmat pa ba wei po wei le ni ka wei pa ka wei ki don ya ka kamram ban shimkhia ban trei halor ka ei ka ba ki pa ba ki don kam bat ki dawa te ka jinga dei bat ka song pisa ba arspa khandai phoklur bat ka jing sneu khlem ran jong Surok national highway nriu las ngau dei ban ong tang kumni ko Sorkar Meghalaya to ai ba ka kam kan kren khamjam ban ka ktien khnang ba ki ba don ki khmat ban pet ken yo I ba ki ba don ka jabeng ken bishar hi daladi ya uso ubarmi naka bon sen nya ro ban pet ban yo I ba bon hi na kinong yalam ni nom ikmat pa ba ha ka Jylla jongi ki bon kam tang ban be ya ka nam ko burom bat spa bam hok khamtam leilei le da dei ki kam yo pisa langba ki skim pa ba ndai kim don por bat ki salia hero ban pet ban shim ya ka tingit kli halade ban monitor ba ya ka pisa pa ba la pentrai kam hok ni em na ka Bynta ban wan ra ya ka roi ka par ka ban penmentoi salonsar ya ki pa ba jong ka Jylla ki kham smart pen ban put turoi badai manga ka party jonga ni jong ni ka bawanra ni penyo bat a ya ka ni ka pisa sha ki pa ba bat ka taru tang lada ki sngu tho bakin yo buram lada dei pat baka fail ka kam ni ki project ki kloi tang ban thet ya ki kti bat snap jar kum ki bamdan jingkit khle ai ro habaya dei bat kani wat ki pa ba jong ka Jylla ro kilong kumjo hi ki kloi bha ban puturoi bat ban ai nam ai burom ya u ni kanong ai pisa pa ba sha ki pa ba hande ki klet pat ba kata ka pisa ka dei ka pisa bat ka hok jong u pa ba hi om dei ba uta unong ai u sei na pla la jong namar kani kalong next to impossible kumba ong hakaktin nong way ti parlok sno comment pat lang ba uni video ban ya tho ya phi baka Sorkar India dangshan kala dep ban approve ya ka mang tengka ka ba ar phusau 1000 Klur tengka Nalor kani ka ars pa khandai pho Klur
Ya ka Sorkar Mikhalia lengba kajuk katnap tekam kata ka road transport but highway but ya kene le pentip ba da deputy chief minister in charge katnat PWD ka Sorkar Jylla uba preston tensong lengba kilat pathai ko board hakide ki khandiat singi lo ong ba kene ka song pisa ka ba 800,000 crore tengka Bakadei nakabenta ban snat mai ya ka Surok South Lane lene 4 lanes ka ban sedang nado umyam Riboy District Meghalaya shadow selchar jong ka Jylla Assam nakabenta banang penbaha penjanai syu ya ka jing penyaso ya ka Surok lene kata ka road connectivity shadow ki wei pat ki Jylla ka than shite lamingi bakan thop ya ka Jylla Assam Tripura bat Mizoram kat kum ka jing tep ka balayo lum na kilat pathai khobon banakan ni ka 800,000 Klur tengka ka Sorkar India ka ban sanction hado 100% ka bamut khat 8,000 Klur tengka na ka banta ban snano ya ka Surok 4 lanes haka jingjangai ka ba 30 kilometer hapadeng usurok umyam jong ka Riboy district bat Malidor jong ki East Giant Hill district bat ya ka 100% ka ba sapat lamang ban snab ya ka Surok ka badangsa na do Malidor shakmat shado Assam ti haka di ka song pisa la kontubro ya ka land acquisition cost ni kata ka pisa ka ban siu shaki try jaka ka badai ka wei na ki budget component balong ka daw ba jong ka jing slam ban la ban pendep yaki project penhe Surok bapher jong ka Sorkar Jylla hapo ka por ka balabo namar ka simpor ban settle ya kata ka profit deals jong kita ki middleman ban yakut ya ka dor ka Biang hapeng ka Sorkar maki bat ki try jaka kumba la dep ban kran penshai halor kani ka banta da iba bat scam marbo ibre spokesperson jong ka seng voice of the people party ti pai ba la de khin lang ya baro art li kini ki song pisa bakan thup ya ka 800,000 Klur tengka bat ban shna thamai ya ka Surok South Lane ka ban replace no ya ka highway ban riu bamenta bat ka arspa khandai phoklur tengka ban repair ya ka juk ka highway ka pisa te ka labon bha let's say kani ka jing bon jong ka pisa kan sa pen pisa pen lang a ya ki ba bon ki he Donbok ka Sorkar ya ki contractor ki ba yo ban pen trei ya ka kam bat ya ki wei pat ki ti ka mon ti ka diang ki ban ya don bentalang ha ka kam kin persang hi ban wat kilat kilanti kumno ba makiro kin yo ban china scheme shapla la jong na kini ki artli ki song pisa ba nganget baro hi ngia kubur bakane ka dei baro bor ka jing sisa ka ba pau shana hak Jylla jong ni haba pentai kam yakino ki scheme pat ba handai la da ka Sorkar Jylla hi kalong committed ban train ka banta ka sok ka sign bat ka jing mentoy salan sa jong ki pat ba da ka ba pentai hok ya kum kini ki project ki ba don kam klem don kanu ka concern ban pen yo nong yano ro but both bet but tik ya ki kendon jong ka contract agreement ni don jing kermen baka jing pentrei ya ki kam kin ya bet ya ranti wat la don ki jing ni jing penwet hang ni hang tai khandiat concern ba khnang ban pelai no ya ki pa ba na ki jing jing janjar ba ki lamat sertok na ka jing sniu palat ki Surok om tang ya ka national highway ban riu henrei hakiwei pat ki banta jong ka Jylla ka ba shapting pat kalong yo bakani ka 800,000 Klur tengka bat ka arspa khandai Klur tengka kin shukla long penbantang kum ka kabu ban penbi yaki pat ba lada kidang bi namar pa ki election MTC kalajan ka Sorkar ro klempep kan sasdang hi ban pentrei ya ka kam shat tang sipor arpor hi khnang ban pen comment pen thame yaki pat ba bapli bat suki kin mi pat ki jing aida bopun jai bon rukom tang ban yo delay ya ka project bat ka song pisa ro kan shuja la ka ja hi klems ngau tho hakikti jong kiriu bam sap kat baki pat ba pat kin chusa ha ka tum kalango bat kinang ya mat ikijo kiching ni kham palat ro la dangi shupet ya ka jinglong jingman jong ka pathai politics nado badep ka election MPE penban kum bakata kala ka baklan jong ka seng voice of the people party kala kawut na phang ya ka Jylla Meghalaya khamtam ya
kabri uhnyau trap kumba kala penking Januari ki babon ki nong mi khmat ba bat ki seng sign hima ka jala namar bakawan ra ya kata ki insecure feelings le ni ka jing snouts air hapdeng ka politics ka bala ban kata ni penjulor season don ya kala wei jong ki babon ki politicians bat ki seng sign hima hendai hakabakut hi long kat balong ki pat ba hi ken sa ai ya ka rai on the day kapor ti paralok ble shibot ya kapor ka jong pis ngobha what glad ban like share comments but kamtam e ban subscribe ya uni YouTube channel jonga nakabanta ki wei pat ki video